Fill this place with your awesome presence, O God. Ai ba iwei pa iwei ko Trai ba wan rung sha ka ïing ka jong me kane ka step ko Trai kin mad. Haba ki rung ko Trai kin mad ïa ka jingdon ka jong me kane ka ïing ka jong me ko Trai. Namar ha ka ïing ka jong me don ka jingpynsleh ko Trai. Ha ka ïing ka jong me don ka jingpynkhiah ko Trai. Ha ka ïing ka jong me ka don ka jingpynim ko Trai. Ko Trai, ko Trai. Ai ba iwei pa iwei ba rung ha ka ïing ka jong me ko Trai kin mad ko Trai ïa ka jingktah ka jong me ko Trai. Ngin mad ko Trai, ngin mad ko Trai ka jingdon ka jong me. Ngin mad ka jingpyllait ka jong me. Ngin mad ko Trai Jisu ba ïeit ïa ka jingkyrkhu ka jong me ko Trai. Haba ngi wan sha ka ïing ka jong me A Blei. Trai ka ktien jong me ka ong ko Trai ka long kaba kano ka long kaba itynnad haba kiba ngeit ki ïaseng lang ha ka kyrteng ka jong me ko Trai. Hallelujah, hallelujah. Lord my God. Ai ba u Mynsiem jong me ko Trai un khih laitluid hapdeng jong ngi ko Trai, ka jingïaroh ka jong ngi ko Trai un khih laitluid ko Trai. Ka mon ka jong me un pyndep ko Trai Jisu ba ïeit. Holy Spirit, Holy Spirit. Hallelujah. Kane Jisu i duwai ba ngi pan. Amen. Amen. Hallelujah. Kane ka por pat nga ai pat kane ka por ha ki, ha ka Judah Ministry ban ïalam ïa ka jingïaroh ka jingmane. Amen. Bakhuid, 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 bakhraw bor A Blei. Dang stem pyrngap ngin ai jingrwai ïaroh ïa me. Bakhuid, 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 bakhraw bor ba isynei, bakhun ba mynsiem long uwei U Blei. Ngi rwai sa shisien, bakhuid, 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 bakhraw bor A Blei. O bakhraw bor A Blei. Dang stem pyrngap ngin ai jingrwai ïaroh. Ngin ai tang sha me ko Trai. Bakhuid, bakhuid, bakhraw bor, bakhraw bor ba isynei, bakhun ba mynsiem long uwei U Blei. Oh, bakhuid, bakhuid, ngi rwai. Bakhuid, bakhuid, riewkhuid ki ïaroh, riewkhuid ki ïaroh. Kren noh la ki pansngiat sim ha khmat ka khet jong me. Cherub bad ki seraph, ki tem ha khmat jong me Trai. Tem khrup ha khmat jong me. U Blei ba ïaineh, skhem jabam jukut. Hallelujah. Bakhuid, bakhuid, ngi rwai. Bakhuid, bakhuid, la jingdum ka kano, la jingdum ka kano. Na ki khmat jong ki nongpop burom jong me. Kim ïeit tang ma me, me long u bakhuid, tang ma me. Ym don shuh kat ma me, oh. shuh kat ma me Trai. Em ban don, em ban don, ba long ba janai, janai ha ka bor jingïeit jinglong. Bakhuid, bakhuid, bakhuid. Bakhuid, bakhuid, bakhraw bor, bakhraw bor. Jingthaw baroh, jingthaw baroh, kin ïaroh ïa me ha ka pyrthei. Bakhuid ngi rai, bakhuid, bakhuid, bakhraw bor. Me long ba isynei ko Trai. Oh, bakhuid bad mynsiem long uwei U Blei. Bakhuid bad mynsiem, bakhuid bad mynsiem long uwei. Sa shisien ngi rai, bakhuid bad mynsiem, bakhuid bad mynsiem long uwei U Blei. Haleluya. To ai ka jingïaroh jong u Syiem ki syiem, U Trai ki trai, U Blei bakhuid. U Blei bakhuid tam, haleluya. Haleluya. Me long bakhuid ko Trai, me long bakhuid ko Trai. U Blei ba dap da ka jingïeit ka jingisynei. U Blei ba ïaineh skhem, haleluya. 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 God's awesome presence is in this place. Ka jingdon ba maïan ka jong U Blei ka don ha kane ka jaka. We sang about the holiness of God. Ngi la rwai shaphang ka jingkhuid ka jong U Blei. And this holy God, He wants each one of us to be holy. Ba une U Blei uba khuid u kwah ïa ngi ba ngin long kiba khuid. He said in His word, "Be ye holy, for I am holy." Ba u la ong ha ka ktien jong u ba long phi kiba khuid namar nga nga long uba khuid. And in the letter of Paul to the Ephesians, chapter 5, verse 25 to 27, we see that Jesus will come for a church that is without blemish, without spot or wrinkle. Bad ha ngi i ha ka shithi jong u Paul sha ki nong Ephesus ba U Blei un wan ïa ka balang kaba khuid, kaba suba, kaba khlem thohbria. In order for the church to be pure and blameless, Lada ka balang ka long, ka dei ban long kaba khuid bad kaba khlem thohbria. This would necessarily require a process of purification. Ka donkam kein ïa ka jingpynkhuid. And God is the one who purifies His people. Bad u dei U Blei kein uba pynkhuid ïa ki briew ki jong u. I thank God for this time. Ainguh ïa U Blei namar kane ka por. And I thank God for Apostle and Pastor Danny who gave me this opportunity to stand and to share the word of God among you all. Kumjuh ruh ïa i Apostle bad i Pastor Danny iba ai ïa nga ka lad ka kabu ban ïeng ban ïasam ïa ka ktien U Blei hapdeng jong phi. Each time I stand, I know that it is not by my own effort. There's nothing that I can do on my own. It's only the grace of God. Man ka por ba nga ïeng hangne ban ïasam ka ktien U Blei, kam dei da ka bor ka jong nga, hynrei ka dei da ka jingaiei ka jong U Blei. The topic of my message today Ka phang ban kren mynta ka sngi is about refiner's fire. Ka dei shaphang u nongphrang da ka ding. In the book of Malachi, chapter 3, verse 2 and 3, Ha kitab Malaki 3 lynnong dkhot ba 2 bad 3, we see that God sits as a refiner and purifier of His people. Ba U Blei u da shong kum uta u nongphrang da ka ding, ïa uba phrang pat ïa ki briew ki jong u. It says, "For he will be like a refiner's fire or a launderer's soap." Namar un long kum ka ding u nongpynphrang, bad kum ka sabon ki nongsait jaiñ. He will sit as a refiner and a purifier of silver. Un shong kum u nongpynphrang bad nongpynkhuid rupa. He will purify the sons of Levi and purge them as gold and silver. Bad un pynkhuid ïa ki khun u Lebi, bad un pynphrang ïa ki kum ïa ka ksiar bad ka rupa. That they may offer to the Lord an offering in righteousness. Te kin ainguh ha U Trai ïa ka jingainguh ha ka hok. Although this refers to a future work that God will do among his people, Wat la kane ka thew ïa ka kam kaba yn sa wan, kaba thmu ïa ki briew jong U Blei. But we know that God desires to refine his people even now in this hour. Hynrei ngi sngewthuh pat ba ka dei ka jingthrang eh ka jong U Blei kaba u kwah ban pynphrang ïa ki briew ki jong u hi ha kane ka por. A refiner's fire melts down a metal such as gold or silver for purification process. Kata ka ding jong u nongpynphrang ka long kaba pynkhuid kein, kumba long ka ding ba pynkhuid ïa kine ki ksiar ne ki rupa. Bad ngi ïohi hangne ba kaba donkam duh ka dei ka ding shuwa ban pynkhuid ïa kata ka nar kiei kiei baroh. Now God spoke this analogy to Malachi, to the prophet Malachi. U Blei u kren ha u nongïathuhlypa Malaki ïa kane ka rukom. To describe how he purifies his people. Ban pynpaw bad ban pynïohi ïa ngi kumno ba un pynkhuid ïa ki briew ki jong u hi. Just as a refiner's fire, God will draw out the dross. He will draw out the unwanted element, the broken and the sinful ways, so that we will stand pure and righteous before him. Kum u nongpynphrang ha ka ding, ba u da shim noh ïa kita ki jakhlia jakhlait baroh kiba mih na kata ka nar, kumjuh ruh de U Blei u kwah ban pynphrang ïa ngi, bad ban weng noh ïa kata ka jingjakhlia, ka pop, ka sih ka sang baroh na ka jingim jong ngi. In the book of Zechariah, chapter 13, verse 9, Ha ka kitab u Zechariah, 13 lynnong dkhot ba 9. God says, "I will bring the one third through the fire, will refine them as silver is refined, and test them as gold is tested." Ba kumba u ong U Blei u ong, ba ngan pynkhuid da ka ding, bad ngan tynjuh ruh da ka ding. They will call on my name and I will answer them. Ba kin pyrta ïa ka kyrteng jong nga bad nga ngan jubab kein ïa ki. I will say, "This is my people." Bad ngan ong kine ki long ki briew jong nga. And each one will say, "The Lord is my God." Bad iwei pa iwei kin ong U Blei u long Trai jong ngi. So in this verse, Ha kane ka dkhot, the idea here is one of a purified remnant. Kane ka long ka jingthmu ïa kita kiba sah, kiba long kiba la pynkhuid. As silver is refined and as gold is tested. Kumba la pynphrang ïa ka rupa, kumba la tynjuh ïa ka ksiar. God will purify his people and train them in righteousness. Ba U Blei un pynkhuid ïa ki briew ki jong u, bad un ïalam kein ha ka hok ïa ki. Our lives are not yet pure. Our lives are not yet like pure gold. Ki jingim jong ngi haduh mynta kim pat shym long kiba khuid, kiba suba, kiba khuid kum ka ksiar. God's desire is for each one of us to be holy, as I said earlier. Today we will look through the scripture to learn what the fire is that God uses to refine his people. Te mynta ngin peit na ka ktien ka jong U Blei, ka mut aïu kata ka ding kaba pynkhuid kein ïa ngi. It is exciting, you know, to learn of the ways how God works in our hearts and in our lives. Ka long kaba sngewtynnat kein ban tip kumno ba U Blei u trei ha ka jingim ka jong ngi. How God works in us who have given ourselves to him. Kumno ba U Blei u trei ha ka jingim ka jong ngi, khamtam ïa kita kiba la aiti ïa ka jingim jong ki sha u. When we understand God's dealing and working, it will be easier for us to submit ourselves to his ways. Haba ngi sngewthuh bha ïa kane ka jingtrei ka jong U Blei, ka kan pynsuk ïa ngi ba ngin nang aiti shuh shuh sha kita ki kam, sha kita ki lynti ki jong u. When we understand the working of God, it will be easier for us to cooperate with Him in removing away the impurities from our lives. Haba ngi sngewthuh ïa kane ka rukom ka jingpynkhuid ka jong U Blei, kan suk ïa ngi ba ngin ïatreilang bad U Blei ban ailad ïa u ban pynkhuid ïa kita ki jingjaboh bad ki jingjakhlia ha ka jingim ka jong ngi. Otherwise, we can become stubborn or we may want to have our own way. Lymda kumta ngi lah ban long kita ki mawjynthut ha kata ka rukom pynïaid jong U Blei. I believe that God gives us the grace to recognize Him as the refiner and purifier of His people. Bad nga ngeit ba U Blei u ai ïa ngi kata ka jingai ei kaba ngi lah ban sngewthuh bad ban ithuh ïa u kum uta u nongpynphrang. From Scripture, we learn that fire is a symbol of purification. Na ka ktien U Blei ngi ïohi bad ngi ithuh ba ka ding ka long kata kaba donkam ban pynkhuid ïa ngi, ka long kawei na ka jingdonkam ban pynkhuid. It maintains purity and cleanliness. Ka ïai pynlong ïa kata ka jingpynkhuid bad ka jingsuba. When the people of Israel, they went to war and brought back the bounty. Haba ki khun Israel ki leit sha ka thma, ki wanrah ïa kita ki jingjop jong ki. God instructed them that everything that could stand the fire should be passed through the fire. Bad U Blei u la ong ba ïa kita kiei kiei baroh kiba wanrah na kaba jop thma ki hap ban ïaid lyngba ka jingpynkhuid jong ka ding. We can see this according to the book of Numbers, chapter 31, verses 23. Ngi lah ban ïohi katkum ka kitab Jingkheiñ 31, 23 lynnong. Everything that can endure fire, you shall put through the fire, and it shall be clean. Ïa kiei kiei baroh keiñ kaba la lah ban shah ding, phin saw ha ka ding te kan long khuid, kan long kaba khuid. Fire therefore has a purifying effect on whatever it is passed through it. Ka ding ka don ka bor jong ka jingpynkhuid ha kaba lada ngi ailad ïa ka ba kan ïaid lyngba. In the book of Isaiah, chapter 1, verse 25, Ha kitab Isaïah lynnong banyngkong dkhot ba 25. When the people of God sinned and wandered in the wilderness, Haba ki briew ki jong U Blei ki leh pop bad ki ha ka por ba ki ïaid ha ka ri khlaw. God said, "I will turn my hand against you and thoroughly purge away your dross and take away all your alloy." Te U Blei u ong te ngan pynphai ïa la ka kti halor jong pha bad ngan pynphrang khuid ïa ka eitnar jong pha. God says, "I will thoroughly purge away your dross and take away all your alloy." Bad ngan shim noh ïa ka sador jong pha baroh. In this context, dross and alloy speaks figuratively of sin. Bad hangne ngi ïohi ba kane ka eitnar bad kane ka sador ka thew eh ïa ka pop ha ka jingim ka jong ngi. Once again, God was using the symbolism of the refiner and his work to the purification that he would bring among his people. Bad hangne ngi ïohi ïa kata ka dur kaba U Blei u wanrah ïa ka ding, kumba ka ding ka pynkhuid ïa ki nar, kumjuh ruh un long ka ding ban pynkhuid ïa ka jingim ka jong ngi. Another similar statement is seen in the book of Jeremiah, chapter 9, verse 6 and 7. Ha kajuh ka rukom ngi ïohi ha kitab Jeremiah, 9 lynnong dkhot ba 6 bad 7. Your dwelling place is in the midst of deceit. Through deceit they refuse to know me, says the Lord. Therefore, thus says the Lord of hosts, "Behold, I will refine them and try them, for how shall I deal with the daughter of my people?" Ka jaka shong jong me ka long hapdeng ka jingshukor. Namar ka jingshukor kim treh ban ithuh ïa nga, ong U Trai. Namar kata, kumne u ong U Trai ki paid: Ha khmih, ngan saiñ ïa ki bad ngan phrang ïa ki. Namar sa kumno pat ngan leh na ka bynta ka khun ki briew jong nga? God brings his people through the fire so that he can purify them and make them into a people whose inward man is true. U Blei u sei ki briew jong u ban ïaid lyngba ïa ka ding bad ka ding jong ka jingpynkhuid. The psalmist prayed, "Create in me a clean heart." U nongthoh Salm u rwai u ong, to pynlong ïa ka dohnud jong nga kaba khuid. I believe that this should be our prayer too, and allow God to purify us and to make us people of truth. Nga ngeit skhem ba kane ka dei ban long kajuh ka jingduwai ka jong ngi, ba ngin duwai U Blei ba U Blei un pynkhuid ïa ki dohnud jong ngi, ba ngin long ki briew kiba hok. It is wonderful to read what the angel told Daniel concerning the end times. Ka long ba sngewtynnat bha ba ngin pule kaei ba u angel u ong ïa u Daniel ha kita ki sngi kiba khadduh ki ban sa wan. In the book of Daniel, chapter 12, verse 10. Kitab Daniel 12 lynnong dkhot ba 10. It says, "Many shall be purified, made white, and refined." Bun kin pynkhuid ïa lade, bad pynlong lieh ïa lade, bad yn pynphrang ïa ki. Many shall be purified, many shall be made white and refined. Bun kin pynkhuid ïa lade, bun kin pynlong lieh, bad yn pynphrang ïa ki. I believe that all of us, we want to be part of the many who will be refined, who will be purified, who will be made white. Bad nga ngeit skhem ka jingkwah jong ngi ruh ka long ba ngin long ha kita kiba bun, kiba la shah pynkhuid noh, ba la pynlong lieh bad pynphrang da ki. I trust that we all do. Bad nga ngeit skhem ngi baroh ngin kwah ïa kata. Fire is a symbol of purification. Fire is a symbol of purification. Ba kata ka ding ka long ka dak jong ka jingpynkhuid. We also see from scripture that fire is a symbol for testing of character. Ba ka ngi i sa kawei ka bynta ba ka ding ka long kata ka jingtynjuh. Fire determines the character and true nature of a substance. Kaba long ka jingtynjuh ïa kata ka jinglong bad ka jingman jong ngi. The Bible states that fire will test each one's work. Ba ka Bible ka ong ba ka ding kein kan tynjuh ïa ki kam ki jam ki jong ngi. The fire will test our work. You know, it will test each one's work of what sort it is. Ba kata ka ding kan thew ruh ïa kata ka dor kaba ngi trei, ka kam ka jam kaba ngi trei. We can see that according to 1 Corinthians chapter 3 verse 13. Ngi lah ban i kata ha ka shithi jong u Paul sha ki nong Korinth ba 3 lynnong dkhot ba 13. From scripture, we learn that God takes us through fire, or He placed us in the refiner's fire to see what kind of people we really are. You know, what is there inside our heart. Ba ngi i ba U Blei u sei ngi da ka ding, bad ban pynïaid ïa ngi lyngba ka ding, bad ban thew kein, ban tip kein kaei ka jinglong, ka kam ka jam ka jong ngi. God tests the hearts of His people by placing them in the refiner's fire. Ba U Blei u thew bad u tynjuh ïa kiei kiei ki jingtrei jong ngi, kumba u long u nongpynphrang ding, nongpynphrang ïa kata ka ksiar ka rupa. We see in Psalm 11 verse 5. Ngi i ruh ha kitab Salm 11 lynnong dkhot ba 5. The Lord tests the righteous. U Trai u tynjuh ïa u bahok. Just as metals are tested in the furnace, God tests the hearts of the people. Kumba la tynjuh ïa kine ki ksiar ki rupa bad kiwei pat ki nar, U Blei ruh u tynjuh kein ïa ka jingim ka jong ngi. The book of Proverbs, chapter 17, verse 3, it tells us that the refining pot is for silver and the furnace for gold, but the Lord tests the hearts. Te kumba ngi i ha kitab Proverb 17 3 lynnong, u khiew pynphrang u long ïa ka rupa, bad ka lawar ding ïa ka ksiar, hynrei U Trai uba tynjuh ïa ka dohnud. We find numerous occasions when God used circumstances and situations to test the hearts of His people. Ngi lap shibun kiei kiei ha kaba U Blei u pynïaid lyngba ïa ngi ha ki jingjia khnang ban tynjuh kein ïa kata ka dohnud ka jong ngi. Some of these were just acts of obedience that God requires of us. Don kiei kiei kiba U Blei u pynïaid, ka jingthmu jong u ka long ban ïohi bad ban kwah ïa kata ka jingkohnguh kein na ngi. In the book of Genesis, chapter 22, verse 1 and 2. Ha kitab Genesis 22 lynnong dkhot ba nyngkong ba 2. Here we find that God tested Abraham by requiring an act of obedience of him. Hangne U Blei u tynjuh ïa u Abraham bad ka jingthmu ka long ban ïohi lane ba u kwah ïa ka jingkohnguh na u. God asked Abraham to take his only son Isaac to the land of Moriah. Ba U Blei u da ong ïa u Abraham ban ïalam noh ïa u khun jong u sha kita ki lum Moriah. And there God wanted Abraham to offer him, to offer Isaac as a burnt offering. Ban pynlong noh ïa u Isaac u khun jong u kum kata ka jingkñia. Abraham obeyed God. Abraham u la kohnguh ïa U Blei. And we see in verse 12, Bad ngi i ha ka dkhot kaba 12. When he was about to lay his hand on the lad, Haba u la mut kein ban pynïap ïa u khun jong u. The angel of the Lord stopped him, and God provided a ram as a sacrifice. U angel jong U Blei u pynsangeh ïa u bad U Blei u pynbiang ïa u langbrot. Abraham passed the test successfully. Bad u Abraham u la ïaid kein ïa kata ka jingtynjuh da kaba jop. So here we see that the testing that God puts him through requires an act of obedience. Hangne ka jingtynjuh ka jong U Blei ka donkam kein ïa kata kaban shu kohnguh. We find another occasion where King Hezekiah found himself in a situation with ambassadors from Babylon where God withdrew himself. Hangne ngi i pat ha kawei ka bynta ha kaba ïadei bad u syiem Hezekiah, ha kaba u pdiang sngewbha ïa kita kiba wan jngoh ïa ka hima ka jong u, ïa ka ïing syiem ka jong u. Here God withdrew himself from King Hezekiah in order to test his heart. Hangne U Blei u kynriah noh ïalade na u Hezekiah khnang ban tynjuh ïa u Hezekiah. That is according to 2 Chronicles chapter 32, verse 31. Katkum ka kitab Chronicle kaba ar, 32 lynnong, dkhot ba 31. It says, "However, regarding the ambassadors of the princes of Babylon, whom they sent him to inquire about the wonder that was done in the land, God withdrew from him in order to test him, that he might know all that was in his heart." Hynrei ha ka kam ki nongkit ktien syiem jong ki rangbah Babilon, kiba la phah ha u ban kylli shaphang ka jingphylla ba la leh ha ka ri, U Blei u la ïeh noh ïa u ban tynjuh ïa u ba un tip baroh kaba la don ha ka dohnud jong u. You know, God can put us through these uncommon situations where we will find ourselves, you know, we will find ourselves in, and God stood back. Those moments where God put us in, there were times, there will be times where God will test us in order to know what is there inside our heart. Amen. U Blei un leh kumjuh ïa ngi, un buh ïa ngi ha kita ki, ha ki khep, ki khep kiba u un kynran dien. Bad ba ngi pat ngin don ha kita ki khep kiba yn shah tynjuh kein. Kumno kata ka mynsiem ka jong ngi, la ka don ne em ka jingngeit ha U Blei. And some situations, we'll find that there were fiery trials and furnace of affliction that tried and tested the people of God. Ki don kiwei ki bynta pat ki jingjia, ki khep kiba long kumba ngi don ha kata ka jingjynjar lane ka lawar ding. In the book of Isaiah, chapter 48, verse 10, Kitab Isaiah 48 lynnong dkhot ba 10. It tells us that, "Behold, I have refined you, but not with silver. I have tested you in the furnace of affliction." Ha khmih, nga la pynphrang ïa me, te ym kum ka rupa, nga la jied ïa me ha ka lawar ding ka jingjynjar. So God will test us by putting us in a furnace of affliction. U Blei un tynjuh ïa ngi haba u buh ïa ngi ha kita ki khep kumba long ka lawar ding ka jingjynjar. You know, God sometimes, He turn up the thermostat. You know, He heats up the furnace of affliction. Don ka por i kumba U Blei u pynklang shuh shuh kata ka ding, u pynheh shuh shuh ka ding ha kata ka lawar ding. You know, He turns up the furnace of hardship and trial in order to reveal the impurity in our hearts. Ba u nang pynkhlaiñ shuh shuh, u nang pynkiew shuh shuh ïa kata ka jingeh, ka jingshitom ha ka jingim jong ngi, khnang ban tynjuh shuh shuh ïa ngi. In order to bring to the surface sin that is already in our hearts. Ban wanrah kein ïa kata ka pop ha ka jingim ka jong ngi shabar kein. You know, sometimes we may be too blinded to see them. Don ka por ngi long matlah ban ïohi ïa kita ki pop, ki sih ki sang ki jong ngi. Or maybe we are too stubborn to address them. Lehse ka lah ban long ba ngi long mutlop palat ba ngin phai sha ki. So God will turn up the heat of the furnace of affliction, the furnace of hardship and trials, in order for us to see them, in order for us to turn and to repent back to God. Te namar kata ka daw keiñ ba U Blei u donkam ban pynkiew shuh shuh ïa kata ka jingjynjar, kiew shuh shuh kata ka jingshitom ha ka jingim jong ngi, khnang ba ngin ïohi keiñ ïa kita ki jingbakla jong ngi, ïa ka sih ka sang jong ngi, ka pop ka jong ngi. So the purpose of the affliction, the hardship, the trial is to draw out the hidden sins from our lives so that we may repent of them and the process of sanctification can be stimulated. Ba kata ka jingthmu jong ka jingpynkiew ïa kata ka jingeh, ka jingshitom ha ka jingim jong ngi, ka long ba ngin ïohi keiñ ïa ki jingbakla jong ngi, ïa ki pop jong ngi, khnang ba U Blei pat u lah ban pynkhuid bad ban ïaid ha ka lynti jong ka jingpynkhuid jong U Blei. Will we be able to pray like the psalmist, "Examined, search me, O Lord, and prove me. Try, refine my mind and my heart." Hato ngi lah ne em ba ngin duwai kumba duwai u nongthoh Salm 26 lynnong dkhot ba 2? U ong, to khmih thuh ïa nga, A Trai, bad to tynjuh ïa nga, to ïit ïa ki khlai jong nga bad ki dohnud jong nga. Examine, search me, O Lord. Khmih thuh ïa nga, tynjuh ïa nga, A Trai. Prove me. To ïit ïa ki khlai. Try me, refine me. To ïit ïa ki dohnud jong nga. Refine my mind and my heart. Bad to tynjuh ïa ki dohnud jong nga, ïa ki jingmut jingpyrkhat jong nga. That is the prayer of the psalmist. Ta ka dei ka jingduwai jong u nongthoh Salm. In 1 Peter chapter 1, verse 6 to 9. Ha ka shithi jong u Petros kaba nyngkong, ka lynnong ba nyngkong, ka dkhot ba 6 to 9. 6 to 9. We get a glimpse of God's will for our trials. Ngi i khyndiat khynsoit ïa kata ka jingpynïaid ka jong U Blei. We will read this. It says, "In this you greatly rejoice, though now for a little while, if need be, you have been grieved by various trials." Te hangne ngin pule, 6 to 9, ka Baibl ka ong ba, ha kaba phi ïasngewkmen eh ïa mynta khyndiat por, lada donkam, la pynsngewsih ïa phi ruh ha kiba bun ki jait ki jingtynjuh, khnang ba kata kan pynphrang ïa ka jingngeit jong phi. That the genuineness of your faith, being much more precious than gold that perishes, though it is tested by fire, may be found to praise, honor, and glory at the revelation of Jesus Christ. Khnang ba kata ka jingpynphrang ïa ka jingngeit jong phi, kaba kham kordor ïa ka ksiar kaba jot noh, la pynphrang ruh ïa ka da ka ding, yn ïoh shem ïa ka ha ka jingïaroh bad ka burom, ka jinglong burom ha ka jingpynpaw U Jisu Khrist. Verse 8, "Whom having not seen you love, though now you do not see him, yet believing, you rejoice with joy inexpressible and full of glory." Ïa uba haba phim ïohi ruh phi ïeit, ha uba la phim ïohi mynta hynrei phi ngeit, phi ïasngewkmen eh da ka jingkmen ka bym lah ong, da ka jingdap burom. Verse 9, "Receiving the end of your faith, the salvation of your souls." Da kaba pdiang ïa ka jingkut ka jingngeit jong phi, ka jingpynim keiñ ka mynsiem jong phi. So when we find ourselves under a trial, Haba ngi shem ïa lade ha ki jingtynjuh, from these verses which we had just read, na kine ki dkhot kiba ngi la pule, God wants us to respond in three ways. U Blei u kwah ïa ngi ba ngin pynphai ktien sha u ha ki lai bynta. To rejoice in the superior promise of our inheritance. Ba ngin leh kmen ha kata ka burom ka jong u. Number two, to recognize the sanctifying process of the sanctifying purpose of our trials. Bad ba ngin, kaba ar, bad ba ngin ithuh ïa kata ka jingpynkhuid ka jong U Blei. And number three, when we find ourselves under a trials, we should remain steadfast in the perseverance of faith. Kaba lai pat, lada ngi shem ïa lade ha kum kine ki khep, ba ngin ïaineh ha kata ka jingpynïaid ka jong U Blei. So the point here is clear. Kane ka phang hangne ka la long shai bha. God uses affliction and trials to heat up our lives in order to bring the scum of our heart into full view, in order for us to repent and be refined. Ba ngi i hangne ba ka jingtrei ka jong U Blei ba buh ïa ngi ha ki khep bad ha ki jingeh ka long ban pynkhuid lane ban sei noh ïa kita ki pop ki jingjakhlia na ka jingim jong ngi ba ngi lah kein ban long kiba khuid pat. He take us through this process in order for us to reflect accurately the beauty of Jesus. U pynïaid lyngba kine ki jingeh baroh khnang ba ngin sngewthuh ba ki khmat jong ngi kin phai sha ka jingbhabriew ka jong U Trai Jisu. In order for us to reflect the beauty of Jesus. Khnang ba ngi lah kein ban pynphlang ïa kata ka jingitynnad ka jingbhabriew ka jong U Trai Jisu. The process that God takes us through Kata ka jingpynïaid ka jong U Blei ïa ngi will make us to be more like Jesus. Kan pynlong ïa ngi kum U Trai Jisu. Also from scripture, we see that fire speaks of the presence of God. Hooid, ngi i ruh na ka ktien U Blei ba ka ding ka kren shaphang ka jingdon ka jong U Blei. In the book of Deuteronomy chapter 4 verse 24 and Hebrews chapter 12 verse 29. Ngi i kitab Deuteronomy 4 lynnong dkhot ba 24 bad shithi sha Hebru 12:29. From these two verses we read that the Lord our God is a consuming fire, a jealous God. Ba ngi i hangne ba U Blei u long ta ka ding ba bymduh bad U Blei uba bishni. When we enter into the presence of God, Haba ngi rung ha ka jingdon ka jong U Blei, we are entering the presence of the one who is a consuming fire. Ngi rung kein ha kata ka jingdon ka jong kata ka ding kaba bymduh. Here in this context, consuming means whatever is not acceptable in his presence will be burned and destroyed. Hangne haba ong bymduh ka mut ba ïa kaei kaei kaba U Blei um lah ban pdiang, yn pynjot noh, yn bymduh noh da ka ding kein. I believe that most of us, we had experienced during times of prayer when the presence of God is a consuming fire and so strong. Bad nga ngeit skhem bun na pdeng jong ngi ruh ngi la ïaid lyngba, khamtam ha ki por ba ngi duwai, ba ngi sngewthuh ïa kata ka jingdon ka jong U Blei ka long kum kata ka ding kaba bymduh. All we could do at that moment was to stand still, to stay still, sometimes with our tears just flowing down our cheeks. Bad don ka por kaei ba ngi dei ban leh ka shu long ba ngin shu sngap jar, ba ngin shu shah ïa ka jingtrei ka jong U Blei ryngkat lang bad kita ki ummat jong ngi ba tuid. I believe that those were times when God was doing a deep work of searching, a deep work of examining, cleansing, and purifying in our hearts. Bad kito ki long ki khyllipmat kiba U Blei u ïit ïa kiba jylliew tam ki ha kaba shapoh jong ngi. God permits his fire to consume us. U Blei u kwah kein ïa kata ka ding ba kan bam ïa ngi. This fire causes us to die to ourselves so that we can live fully through, so that he can live fully through us. U kwah kein ba kane ka ding kaban bamduh kan pynkhuid lut ïa ngi, kan pynkhuid lut ïa ngi, khnang ba U Blei kein u lah ban trei ïa la ka kam. I feel that this is what we need today in an ever increasing measure. Bad nga sngew ba kane ka long ka jingdonkam kaba donkam bha mynta ha kaba bun. God himself is like a refiner's fire. U Blei u long uta u nongpynphrang da ka ding. Abiding in his presence will cost us to be refined. Ba da ka jingdon ka jong ngi ha ka jingdon ka jong u kan pynlong ïa ngi kiba la pynphrang noh. In the book of Jeremiah, chapter 23, verse 9, we read that the fire is a word of God. Te ngi i ha ka kitab Jeremiah 23 lynnong dkhot ba 29 ba ka ding ruh ka long ka ktien ka jong u. Is not my word like fire? Hato ka ktien ka jong nga kam long kum ka ding? God's word is like a fire that burns and consumes. Ba ka ktien jong U Blei ka long ka ding kaba bamduh noh. God's word both purifies and tries our heart. Ba ka ktien ka jong U Blei ka pynkhuid bad kumjuh ruh ka tynjuh ïa ki dohnud ki jong ngi. In the letter to the Hebrews, chapter 4, verse 12, it says, Ngi i ruh kum ha ka shithi sha ki Hebru, 4 lynnong dkhot ba 12. That the word of God, it pierces to the division of soul and spirit, exposing and sifting and analyzing and judging the very thoughts and purposes of the heart. Te ngi i ba ka ktien U Blei ha ka shithi jong u Paul sha ki Hebru, ka long kum kata kaba pei, kaba sam, kaba pynïakhlad ïa ka mynsiem bad ïa ka jingim. Also, we find in Psalm 105, verse 17 to 19. Kumjuh ruh ngi i ha ka kitab Salm 105, 17, 19. In these verses, it tells us about a man named Joseph. Hangne ki dkhot ïathuh shaphang u Joseph. Who was sold as a slave and taken to a faraway country. Ba la die noh kum u mraw, ba la ïalam ïa u sha ka ri kaba jngai. And in that distant land, he was thrown into prison for no fault of his. Ba ha kata ka ri kaba sha jngai, la bret ïa u shapoh jingset. Before this incident, God had spoken to him through dreams. Shuwa ïa kita kiei kiei U Blei u la kren lyngba ki jingphohsniew. Showing him the glorious future, but here he was, and everything seems to come to an end. Ba la pyni ha kita ki jingphohsniew ïa kiei kiei kiba phylla bad kiba itynnad, hynrei hangne pat kam long kumta. In verse 19 of Psalm 105, we read, Ha ka kitab Salm 105 ba dkhot ba 19 ngi pule. Until the time that his word came to pass, the word of the Lord tested him. Haduh kata ka por la dep, ba dep. Ïa ka ktien jong u, ka ktien U Trai ka la tynjuh ïa u. Until the time that his word came to pass. Haduh kata ka por ba pyndep ïa ka ktien jong u. The word of the Lord tested him. Ka ktien jong U Trai ka la tynjuh ïa u. What God had spoken to Joseph, what God had shown Joseph earlier, that word tested him and tried him. Kaei ka ktien kaba U Blei u la kren shuwa ïa kita, bad kajuh ïa ka ktien kaba u jong U Blei ka tynjuh ïa u. I believe that even when God spoke to our hearts and deposit his word in us, that word will do a purifying process. That word will test us before it comes to pass. Nga ngeit skhem ba haba U Blei u kren ka ktien ka jong u hapoh dohnud jong ngi, ka long ban pynkhuid bad kumjuh ruh ban tynjuh tad haduh ynda pyndep ïa kiei kiei baroh kiba U Blei u la kren. You know, even Jesus, he had to endure suffering, and it was through that he learned obedience and proved himself qualified to be the author of our salvation. Bad ngi i ruh kumjuh ïa U Trai Jisu ba la pynïaid lyngba ïa u kum ka jingtynjuh tad ynda u long kata ka jing, u long ta u langkñia ka jingpynim jong ngi. He was perfected. He was made complete, brought to maturity by the things he suffered. La pynjanai ïa u, la pynjanai ïa u da kita kiei kiei ki jingshah shitom ki jong u. The Gospel according to Mark chapter 9, verses 49 and 50. Gospel Markos 9 lynnong dkhot ba 49 haduh 50. It says that everyone will be salted with fire, and every sacrifice will be seasoned with salt. Naba ïa u briew baroh yn kyllan mluh da ka ding, kumba kyllan mluh da ka mluh ïa ka jingkñia baroh. Salt is good, but if the salt loses its flavor, how will you season it? Ka mluh ka bha, hynrei lada kata ka mluh ka la kylla blad, te da ei yn pynthiang pat ïa ka? Have salt in yourselves and have peace with one another. To phin ïadon ïa ka mluh ha lade, to phin ïasuk ruh paralok hi. So in this verse, what we see here is that the fire produces seasoning. Te hangne kaei kaba ngi i ba ka ding keiñ ka wanrah ïa ka jingbha. That is, fire produces development and maturity. Bad hangne ngi i ba ka ding ka wanrah ïa kata ka jinglong rangbah, ïa ka jinglong sngewthuh. And we see here that the salting process, it acts as a preservative. Ba ngi i ruh da kata ka jingkyllan mluh ka long kata ba pynneh. Here in this verse, it tells us that no one can escape the process of salting or seasoning by fire. Hangne ngi ïohi ka dkhot ka pynpaw ba ym don mano mano ba lah ban lait na kata ka jingkylla mluh. It says everyone will be salted with fire. Hangne ka ong ba naba ïa u briew baroh yn kylla da ka mluh da ka ding. The only thing that God requires of us is submission and yielding to His hand. Ka jingkwah jong U Blei hangne baroh ka long tang ba ngin shu aiti ïa lade, aiti ha ki kti ki jong U Blei. If we run away from the seasoning of fire, we will be people without flavor and we will not be able to influence the world. Ba lada ngi phet jngai noh na kane ka jingleh ka jong U Blei, ka jingkylla mluh da ka ding, ka mut ngin ym lah kein ban long ki nuksa lane kaei kaba U Blei u thmu. Let us not be offended when God sets out to begin the salting process in our lives, but let us yield ourselves into His hand, knowing that in the process, God is refining us. Te ngin ym ïa phet na kaei kaba U Blei u kwah ban leh. Ngin ym ïa jngai noh na kaei kaba U Blei u kwah ban leh. Khnang ba kaba kut jong ka ka long kaba bha. Perhaps we find ourselves in the midst of a fire. Lehse don hapdeng jong ngi ngi sngew ba ngi don hapdeng ka ding. Perhaps God has begun a seasoning process in our lives. Lehse ka lah ban long kaba U Blei u la kylla mluh ïa ka jingim ka jong ngi. Or perhaps that process is yet to come. Lane ka lah ban long kata ka ban sa wan kata. What can we do when God is refining us in the refiner's fire? Kaei kaba ngi dei ban leh lada U Blei u buh ïa ngi ha kata ka ding jong ka jingpynkhuid? What can we do when God is refining us in the refiner's fire? Kaei kaba ngin leh kein lada U Blei u pynphrang ïa ngi ha kita ki lawar ding jong ka jingpynphrang? You know, from the scripture, we can learn a lesson from the life of Job. Na ka ktien jong U Blei ngi lah ban ïoh jinghikai na ka kitab jong u Job. From the life of Job. Na ka jingim ka jong u Job. You know, Job was a man who passed through trials and adversity, but comes out, you know, he came out triumphantly. Ngi i ba u Job u ïaid lyngba ka jingeh, ka jingshah tynjuh kaba jur bha, hynrei u wan pat lane u mih pat uba la pynphrang bha. You know, Job declared in chapter 23, verses 10 to 12. Kitab Job, 23 lynnong, dkhot ba 10, dkhot 12. But he knows the way that I take. When he has tested me, I shall come forth as gold. My foot has held fast to his steps. I have kept his way and not turned aside. I have not departed from the commandment of his lips. I have treasured the words of his mouth more than my necessary food. Hynrei u ithuh ïa ka lynti ba nga ïaid, ynda u la tynjuh ïa nga, ngan mih noh kum ka ksiar. Ka kjat jong nga ka la bud thik ïa ka jingim jong u. Nga la sumar ïa ka lynti jong u bad ngam shym kiar noh. Ngam shym phai dien na ki hukum ki rmiang shyntur jong u. Nga la kham kynshew ïa ki ktien ka shyntur jong u ban ïa ka jingbam ba donkam. Like Job, we need to develop such an understanding of the way in which God leads us. Kum u Job, ngi donkam ban sngewthuh ïa kita ki jingpynïaid ki jong U Blei. During such a time, we must hold fast to God's word and not turn aside. Haba kum kita ki por, kum kita ki khep, ngi donkam ban bat skak ïa ka ktien ka jong U Blei bad ban ym kiar shuh. When we find ourselves in a refiner's fire, we need to hold fast to the word of God. We should never turn aside. Haba ngi ïaid lyngba ha kata ka jingpynkhuid, ngim dei kein ban kiar noh, hynrei ngin bat beit skak ïa ka ktien ka jong U Blei. In James chapter 5, verse 11, Ha ka shithi u Jakob 5 lynnong dkhot ba 11. We are told of Job's patience. La ïathuh ïa ngi shaphang kata ka jingïaishah ka jong u Job. It tells us, "You have heard of the perseverance of Job and seen the end intended by the Lord. The Lord is very compassionate and merciful." Hangne ka Baibl ka ong, phi la ïohsngew shaphang ka jingïaishah u Job, bad phi la ïohi ïa kata ka jingpynkut U Trai, Bad U Trai u long ba dap ka jingisynei bad uba leh isynei thoiñ. When God puts us in a refiner's fire, let us remain patient. Let us, you know, let us be patient. Haba U Blei u buh ïa ngi ha kata ka jingpynkhuid jong ka ding, to ngin long kita kiba ïaishah. As we remain patient, we are allowing God to work in us and to fulfill His good intent. Katba ngi dang ïaishah, ngi ailad kein ïa U Blei ba un pynkhuid ïa ngi bad ban wanlam ha kata ka jingthmu ka jong u. We are to count it all joy when we fall in various trials. Ngi donkam kein ba ngin leh kmen haba la pynshitom beiñ ïa ngi. And one thing we need to know, that when God puts us in a refiner's fire, we have the promise of the Lord. Ba ngi tip thikna ba lada ngi ïaid lyngba ha kata ka jingpynkhuid jong ka ding, ka don kein kata ka promise ka jong U Blei. God promised, according to Isaiah chapter 43, verse 2, He says that even when we walk through the fire, we will not be burned, nor will the flame scorch us. Kumba long ha kitab Isaïah 43 lynnong dkhot ba 2, ba lada ngi ïaid lyngba ka ding, kan ym bam duh kein ïa ngi. God is with us through it all, and no evil shall overcome us. Ba U Blei un ïaid lyngba bad ngi, lynter bad ngi, bad ym don kano kano ka jingma kan jop ïa ngi. Again, in the book of Malachi, chapter 3, verse 17. Kumjuh ha ka kitab Malaki 3 lynnong dkhot ba 17. God says, "They shall be mine, says the Lord of hosts. On that day, I will make them my jewels." Ba U Blei u ong ba kin long ki jong nga, ong U Trai ki paid, ha kata ka sngi kaba ngan pynlong ka jingkyrsiew la ka jong hi. Before we can be fashioned into His jewels, Shuwa ban pynwandur ïa ngi ha kita ki malu kordor ki jong u. The dross, the impurities, the unwanted elements that are there in our lives, they need to be removed. Kita ki jingjakhlia, kita ki jingjakhlia ha ka jingim jong ngi donkam ban pynkhuid noh. Sometimes this may mean that we have to go through the furnace, we have to go through the fire many times. Bad kane ka shim kein ïa ngi ba ngi hap ban ïaid lyngba ïa ka ding jong ka jingpynkhuid bunsien. The psalmist in Psalm 12, verse 6, it says, "Like silver tried in a furnace of earth, purified seven times." Kumba ngi ïohi kitab Salm 12 lynnong dkhot ba 6, kum ka rupa ba la phrang ha ka shlem ha ka khyndew, ba la pynkhuid hynñiew sien. Here we see that even the silver, you know, it has to be purified many times. Te hangne ngi ïohi wat ïa ka rupa donkam ban pynkhuid shi pynkhuid bunsien. Oh, what joy fills our heart when we know that one day we will be made into His jewels. Kan long ka jingkmen eh ïa ngi haba ngi ïaid lyngba kine kiei kiei ba ngi tip ba ngin long kita ki maw ba kordor. We will be for His glory and praise. Ngin long namar ka burom ka jong u bad ka burom. Let us learn to love the one who sits as a refiner and purifier of His people. To ngin ïa nang kein ban ïeit ïa uta uba shong kum ka ding jong ka jingpynkhuid. I would like to conclude with a story about a woman who made an appointment with a silversmith. Nga kwah ban ïathuh khana sha phi ïa kawei ka briew kaba leit shong bad u nongpynphrang ding. You know, this woman went to watch him work. Kane ka briew ka leit ban peit ïa ka kam ka jong u. She saw him hold a piece of silver over the fire. Ka ïohi kein ba u syang ïa kata ka rupa ha ka ding. And he hold this piece of silver over the fire in the middle of the flame and he heat it up. Ba ka ïohi ba u da buh ïa kata ka rupa hapdeng jong kata ka ding kaba khluit bha. The silversmith told her that in order to refine the silver, he needs to held it in this way. Te une u briew uba shna ki rupa u ong ba ban pynkhuid ïa kane ka rupa nga donkam kein ban buh ban syang ïa kane hapdeng jong kane ka ding. The silver needs to be held where the flame is the hottest, so that all impurities can be burned away. Ba ïa kane ka rupa ban pynkhuid ïa ka donkam ban buh ha ka bynta jong ka ding kaba khluit bha. The woman asked the silversmith Te kane ka briew ka kylli ïa une u nongthaw rupa u ong. if he had to sit there in front of the fire the whole time. Lada u dei ïa u ban shong ha khmat jong kata ka ding bun bun por. The man answered, "Yes." Uta u briew u ong, "Hooid." He not only had to sit there holding the silver, Ym dei tang ba un shong hajan ban bat ïa kata ka rupa. But he had to keep his eye on it, because if the silver is left for too long in the flames, it would be destroyed. Ba u ong, ym dei tang ba nga shu shong hajan, hynrei nga da peit thuh bha, ba ïoh ba kum buh palat, kum syang palat ïa kane ka rupa, te kan ym long. You know, even in the book of Malachi, chapter 3, verse 2, verse 3, it says that he sits as a refiner and purifier of his people. You know, God sits as a refiner and purifier of his people. He sits there, not only that he held us in his hand as we are going through the fire, but his eyes are upon us so that the flame will not destroy us. Amen. Te kumjuh ngi i ha kitab Malaki, lai lynnong dkhot ba 2 ba 3, ba un shong kum u nongphrang, nongpynphrang bad nongpynkhuid. Te U Blei um dei tang ba u shong u pynphrang ïa ngi, pynkhuid ïa ngi, hynrei u da peit ki khmat ki jong u, khnang ba ngin ym shah bam lut ha kata ka ding. The woman asked the silversmith, Kata ka briew ka kylli biang ïa une u nongshna rupa. "How do you know when the silver is fully refined?" Kumno me tip ba ïa kane ka rupa ka long kaba la khuid bha? He smiled and answered, Bad u phuh samrkhie bad u jubab, "Oh, that's easy. Ka long kaba suk. I know it is fully refined when I see my image in it." Nga tip ba kane ka rupa ka long kaba la khuid bha haba nga peit bad nga ïohi ïa ka dur ka jong nga hi ha kane ka rupa. The same is true with each one of us. Ka long kajuh ïa hapdeng jong nga bad jong phi ruh. God puts us in a furnace in order to burn away everything in our lives that does not resemble Jesus. Ba U Blei u buh ïa ngi ha ka ding ban pynphrang noh ïa kita ki jingjakhlia baroh na ka jingim jong ngi kiba jakhlia, kiba ym ïadei ei bad U Trai Jisu. In such a hot spot, Ha kum kata ka lawar ding kaba meh bha, God is holding us. U Blei u bat keiñ ïa ngi. When we come into these times, Ba ha por ba ngi don ha kum kine ki khep, let us not ask God to take us out of it. To ngin ym ïa duwai ïa U Blei ban ong ban sei noh ïa ngi na kata ka jaka. Instead, let us ask Him, Hynrei ha ka ngi donkam ban pan na u, "Lord, what do you want me to get out of this? Trai, kaei ba me kwah ïa nga keiñ ba ngan long na kane ka jingpynphrang? What lesson do you want me to learn? Kaei kata ka jinghikai ba me kwah ïa nga ba ngan shah hikai? What sin needs to get out of my life? Kaei ka pop kaba donkam ban bret noh na ka jingim ka jong nga? What new direction do you want me to take Kaei kata ka lynti kaba nga dei ban shim as a result of this process that you brought me in?" haba me buh ïa nga ha kane ka lawar ding? As we are going through the fire, Katba ngi dang ïaid lyngba ka ding, let us remember that God sits as a refiner and a purifier of our lives. Ngin ïa kynmaw keiñ ba U Blei u shong kum u nongpynphrang bad nongpynkhuid ka jingim ka jong ngi. He'll allow us to go through trials and hardships or to be the refiner's fire so as to ensure that we will be in right standing with Him. Ba un pynïaid ïa ngi ha ka jingeh kaba ngi lah ban long kum kata ka lawar ding, khnang ban pynphrang keiñ ïa ngi. Like the silversmith, his eyes, God's eyes are upon us till his likeness is seen in us. Kumba une u nongshna rupa, ki khmat jong u ki neh ha kata ka rupa, kumjuh ruh ka khmat jong U Blei ka neh ha ka jingim jong ngi kum tad haduh ba ka jingim jong ngi kan long kum ka jingim ka jong U Blei. The refiner looks for his likeness. Ba uta u nongshna rupa u ïohi ïa ka dur jong u hi. In Psalm 17, verse 15, Ha ka kitab Salm 17 lynnong dkhot ba 15, it says, "As for me, Nga te, I will see your face in righteousness. Ngan ïohi, ngan ïoh khmih ïa ka khmat jong me ha ka hok. I shall be satisfied when I awake in your likeness." Yn pynhun ïa nga ynda nga la peit da ka dur jong me. With the psalmist, we should not be satisfied until we reflect the image of the refiner's face. Kum u nongthoh Salm, ngin ym hun keiñ tad ynda pynphalang ïa ka dur jong uta uba la pynim ïa ngi. Before I sit, Shuwa ba ngan shong, let us take a moment to examine ourselves. To ngin shim shipor ban peit thuh ïa lade. At this moment, I would like to invite Deacon Joshua to come and lead us this song, Refiner's Fire. Let this song be our prayer. Amen. Te ngin ïa rwai kane ka jingrwai. Bad ai ba kane ka jingrwai kan long kum ka jingduwai ka jong ngi. You know, I believe, Nga ngeit. I believe the fire of purification is in this place. Nga ngeit ba kata ka ding jong ka jingpynkhuid ka don ha kane ka jaka. And today God wants to purify us. Bad nga ngeit skhem ba mynta ka sngi ka long ba U Blei u kwah pynkhuid ïa ngi. I believe that today God wants to remove the dross and the alloy from our lives. Ba nga ngeit skhem ba U Blei u kwah ban weng noh ïa kita ki jingjakhlia na ka jingim ka jong ngi. He wants to remove away everything that is not approved by Him. U kwah ban weng noh kita kiei kiei baroh kiba u um shem sngewbha. Anything in our lives that does not reflect Jesus, God wants to remove them away. Kano kano kaba ym pynphalang ïa U Trai Jisu, U Blei u kwah ban weng noh ïa kata. All we need to do is to surrender ourselves to Him. Kaba donkam ïa ngi ka long ba ngin shu aiti ha u. All we need to do is to allow the refiner's fire to burn and destroy anything that is not acceptable in His presence. Kaba shu dei ha ngi ka long ba ngin shu aiti beit ha kata ka jingpynphrang jong u nongshna ïa ka rupa. Let us rise up to our feet. To ngin ïa As we sing this song, make this song your prayer. Let us make this song our prayer, asking God to purify us, to refine us, to remove away every dross that is in our lives. Ba kane ka jingrwai kan long ka jingduwai ba ngin pan U Blei, ba U Blei un ktah ïa ngi, ba un thang da ka ding ïa kata kaei kaei kaba jakhlia bad pynkhuid keiñ ïa ngi. Purify my heart. Let me be as gold and precious silver. Purify my heart. Let me be as gold, pure gold, refiner's fire. My heart's one desire is to be holy, set apart for you, Lord. I choose to be holy, set apart for you, oh my Master, ready to do your will. Purify my heart, purify my heart. Let me be as gold and precious silver. Purify my heart. Let me be as gold, pure gold, refiner's fire. My heart's one desire, my heart's one is to be holy, is to be holy, set apart for you, Lord. I choose to be holy, set apart for you, oh my Master, ready to do your will. Refiner's fire, refiner's fire. My heart's one desire, my heart's one desire is to be holy, is to be I'm ready to do your will. I am ready to do your will. Hangne lada ngi kylla Khasi, kine ki ktien ki long kumne. Pynkhuid ïa dohnud jong nga Trai. Ai ba kan long kum ka ksiar, kum ka rupa, kum ka rupa. Pynkhuid ïa ka dohnud jong nga. Pynkhuid ïa ka dohnud jong nga. Ai ba kan long kum ka ksiar, ka ksiar ba nylla. Nangta ngi i hangne, haba ong refiner's fire, nongpynphrang, ka ding jong nongpynphrang, ka dohnud jong nga ka kwah ïa kawei, ka thrang ïa kawei, ban long khuid, ban long la ka jong, na ka bynta U Trai. Ba la pynkyntang na ka bynta U Trai. Bad nga jied ban long khuid, bad ban long kyntang na ka bynta U Trai jong nga, bad ban leh ïa ka mon ka jong u. Let us sing the song once again. We'll sing one more time and then we will ask God. Surrender yourselves. If there's anything in your life that God reveals to you, repent of it. Ask God to remove it away. Give your life to Him. Ngin ïa duwai, ngin ïa duwai U Blei bad ngin ong Trai, pynkhuid ma me ka dohnud jong nga. Pynkhuid ma me ïa ka jingjakhlia dohnud jong nga. Bad U Blei hi, ai lad U Blei un pynkhuid. Purify my heart. Let me be as gold, pure gold, refiner's fire. My heart's one desire, my heart's one desire. Purify our hearts, O God. O Lord, search us. Examine us, O God. Kit ïa ngi ko Trai. Father, refine us, O God. Pynphrang ïa ngi ko Trai. Refine us, Lord. Here we are, O God, here we are. We just surrender ourselves to you, O God. Hangne ngi don Trai, ngi aiti lade ïa me Trai. Oh, Father, purify us, Lord. Pynkhuid ïa ngi ko Pa. Remove away, O God, anything that is in us, O God, that is not approved by you. Weng noh ïa kita kiei kiei baroh kiba me mem shem sngewbha, Trai. Remove them away, Lord. Weng noh kita Trai. Remove them away from our lives, O God. Weng noh ïa kita ki Trai na ka jingim jong ngi. We want to be like pure gold. Ngi kwah ban long kum ka ksiar ba nylla. We want to come forth as pure gold. Ba ngin mih pat kum kata ka ksiar kaba khuid kaba nylla. Here we are, O God. Hangne ngi don ko Trai. Here we are. Hangne ngi don. Search us. Ïit ïa ngi Trai. Examine us. To ïit ha ngi Trai. Try us, Lord. Refine our hearts and our minds. Tynjuh ïa ngi Trai, A Blei, ki dohnud jong ngi bad ki jingmut jingpyrkhat jong ngi Trai. Lord, O God. Trai, A Blei. We want your face, O God, to be seen in us. Ngi kwah ïa ka dur khmat jong me Trai. Oh, Rabba Shande. Ngan ba kan phalang na ka jingim jong ngi Trai. Father, do a deep cleansing in our lives. Trai, to pynkhuid jylliew ba me ïa ngi Trai, A Blei. Do a deep cleansing, O Father. Ai ba kata ka jingpynkhuid jong me kan long kaba la jylliew Trai. Let the refiner's fire Ai ba ka ding jong u nongpynphrang ding Trai. clear our mind. Ka pynkhuid ki jingmut jingpyrkhat jong ngi. Change our thoughts. Pynkylla noh ki jingkiei ba ngi pyrkhat. Let your fire invade our hearts. Ai ba ka ding jong me Trai kan tyllep ïa ngi Trai. And draw us closer to you. Bad kan khring pat shajan sha me ko Trai. Father, we declare a cleansing, a deep, fresh cleansing of your Spirit in our lives. Ko Pa, ngi duwai noh ïa kata ka jingpynkhuid kaba jylliew ha ka jingim ka jong ngi Trai. We declare today in the name of Jesus that there will be a deep, a fresh cleansing of your Spirit, O God, in our lives. Ngi pynbna noh ïa kata ka jingpynkhuid kaba pura ha ka jingim jong ngi Trai. We undo every power of the devil that try to contaminate our spiritual purity. Trai, ngi kwah ban weng noh ïa kita kiei kiei baroh kiba ktah kein ko Trai, A Blei, ïa kata ka jingkhuid kein ko Trai. We say that we are purged from all contaminants. A Blei, ban pynkhuid noh na kita kiei kiei baroh kiba jakhlia. And that we are sanctified and separated for the Master's use. Ba la pynkhuid bad ba la buh kyrpang na ka bynta ka jingtrei ka jong me Trai. Father, here we are. We say that we desire to be holy. Ko Pa. We desire that we will be set apart unto you, Lord, in holiness and in righteousness. Amen. Amen. Trai, ngi kwah kein Trai, A Blei, ban shah pyndonkam na me kein ko Trai. Ba la pynphrang na me kein ko Trai, A Blei. Ngi thrang eh ïa kata kein ko Trai. This is what we desire, Lord. Kane ka dei ka jingkwah jong ngi, A Trai. Take our lives, Lord. Shim ma me ka jingim jong ngi Trai. Take our lives, we surrender it all to you. Ngi aiti lut baroh sha me Trai. Oh, Jesus. Trai Jisu. Jesus. Jisu. We want your beauty to be reflected in us, Lord. Ngi kwah ba ka jingbhabriew jong me Trai kan pynphalang na ka jingim jong ngi Trai. We cannot do it in our own strength. Ngin ym lah ban leh da ka bor jong ngi hi. We look to you, O God. Ngi phai sha me Trai. Create in us a clean heart. Pynkhuid noh ïa ki dohnud jong ngi Trai. Renew within us, Lord, a right spirit. Pynthymmai pat kein ko Trai u mynsiem. Lord, in areas where we are weak, Ha ki jingim jong ngi kiba ngi tlot. Anoint and strengthen us by your Spirit. Ai pynkham, ai bor ma me Trai. Let the power, the fire and the power of your Holy Spirit change us inside out, Lord, till the image of your Son Jesus is seen in us. Ai ba ka bor jong U Mynsiem Bakhuid ba kan ding Mynsiem Bakhuid Trai, kan pynkylla sha ka dur jong U Trai Jisu. Here we are, Lord. Hangne ngi don ko Trai. Here we are. We surrender ourselves to you. Hangne ngi don Trai, ngi aiti noh ïa lade Trai. We yield ourselves to you, Lord. Ngi aiti noh ïa lade Trai. We yield ourselves to you. Ngi aiti noh ïa lade Trai. Help us to do only those things Ïarap ïa ngi ba ngin leh tang kita kiei kiei that are pleasing to you kiba pynsngewbha ïa me and that brings honor to your name. Kiba wanrah burom ïa ka kyrteng jong me. We decree that we are refined vessel, fully prepared for the master's use. Bad ngi ong noh ba ngi la long kita ki khiew khyndew kiba la pynphrang na U Trai Jisu. Yes, Lord. Hooid Trai. Take our lives. Shim ma me ka jingim jong ngi. We offer it all to you. Ngi aiti noh baroh sha me. In total surrender. Ha ka jingaiti lut kaba pura. In total surrender to you. Ha ka jingaiti lut ba pura. Thank you, Father. Khublei shibun ko Pa. Thank you for your word, oh God. Khublei shibun namar ka ktien kaba me ai. That reminds us of who you are. Kaba pynkynmaw kaei ba me me long. That reminds us that you are the refiner and the purifier of our lives. Ba pynkynmaw keiñ ïa ngi ba me me long uta u nongphrang, ka ding nongpynphrang. Thank you, Jesus. Khublei shibun Trai. Thank you, Lord. Khublei shibun. We make this prayer in the name of Jesus. Ngi aiti noh ïa kine baroh ha ka kyrteng Jisu. Amen. Amen. To God be the glory.